Kani gadega pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ubaya ini nongkla mentang si thok dieng lai terik unailar. Ula shimti ke kam kum umentri uba thamai ha ka kur nongklau ha ka jinglang pedang burom kabla long hayeng dorbar jong ka hima melim. Ubaya ini ula shimti yakni ka kerdan menteri ha ka kur nongklau dak bayok pedang ya ka sanat no paem aina menix em ubalong u acting em ka hima melim. Lasanran yu ba ini deki bahayeng sembat kirang ba jong ka kur nongklau borokoi. Baka district council kadai kata ka bor ka ikhtiar jong ki kur jong ki khun ki hajar ha kane ka hima melim nama ba kisngau thu ya ka riti ke dustur bat kisngau thu ya ka longkur longkha khublai sibun ya iba HS hela bat ya ka executive committee ka jongki ngamdala ban sim kerteng bun ya ki MDC Henry ya iba Antonio War iba Latif Lang iba James Liang bat kiwei baro klemda nyau yanu Henry kadai kabor bat ka ikhtiar ka jongpi ngau khublai sibun te kumjuru ya phi ka hima usketri bolaran rengkat bala hikaya nga kini ki menteri baro ki bodon ki bala hikaya nga ya kalenti bangan poi hadu kali ka khlemat bat ka bakham kong san e kalong ya iba raming iba bastar iba klur iba kentiu bat kiwei kumjuru ya phi kilong kumi ki bala shim ya ka konsensus jong ka dor barkur ka bakhlan tidak ka baguram hangni nganyeng kum menteri nongklau ubangala shimti menta ya phi ki khun ki hajar bat kham tami phi ki kur bat ngada kentu ya phi ku ki long kinyi ki balanang balasta ka ba ublei ula ai phi ka but ka bor tu ya kanyo tu ya no ya ka pen pat pen prakur Henry wan lang syakmat ha ka jing yarenti ha ka jing nang jing start ko jong phi ngen nang ya te ya ka kurhi